Ai ngồi utrai hai cái này cái par hai cái này cái miết cho pin thia nó cái đại phi này cái tiền cái chú beli cũng nó pin yọ thia suk hai cái miết là này hai cái jing yọ thia cái jung phi nomor bon Gabriel kem yọ thia killing a kipisa kim nang ban yọ thia ban yọ đam ban dengan ai phi cái này cái tiền cái jung trai cũng nó pin long jai jai hai cái jung bật cái khap ban ba pin yọ thia hai cái jing bang hai cái jung thiang haba phi thia pin po sniu ki ba kan jable ki ba ngobang om ki ba kan ja perthei ki ba long ka jing thot ki jing wet ya ga jing em ga jing phi ha ga ne go por kum nu pin yo ya ga jing yo thia ka ba bang ga ba jam jai ha ga jing mot ka jing perkhat ga jing phi dan puli phi ga ktien ga jing utra ngai ga ktien jable ka long ga jing kar khu ga ba khrau ya ga jing em ga jing phi haga ne kamit aba pintia haga jingkemen bat pin kiru gisni step lai haga jingkot haga jingkia pin lek trei lek kta pin puli puti pin trei ka kam ka jam ka jingfi haga jingkot ga jingkia ga jugu trai u play on da weng no yi kita ki jing kenrum keram ka jing bom yo thia ka jing long ling a pisa ting teng haba pitia pim yo thia kalong ka jing thut ba haba pitia aba pidem bat gan ong yi fi haga ni kamit utrai wen pelak yipi ke Bible ke ong kumni Solomon we ni ki real start jaga Bible penepet neka kitab Proverb ke lenong ke balai ke di khot ke ba arpusau bat ke ba arpusam ke kitu ingi gidi ki ktien ke ba ngobang pha bagi di ban tiep ke ba ong kumni habametia men om shepting men tiaru bat ke jing yo tia jong me kan long ke ba bang wat shifting ya ka jing shifting ke ba kendit lem ni ya ka jing penjot jeki baman haka bahaba ka wan lap kani ni ketien ke jung utrai uni uburiu hani wang uni uriu start hani wang menam shifting haba metia ai ke jiyo tia jeme ka long ke ba bang balai ke bang kwa ban kran ni ke ketien ke jung balai ban ai fi ke ni por na mar don shisha Gabriel kim nang ban yo thia yo dam ki ling a ki pisah ting teng ki bi thia ki la la landet ye ga sap ting teng ye ga saudong samku ye sokun ka te ga kamera thia phila la landet ki thliu ki sa ki jan ki nep namar baro shimit la pi pai kum turu em piling a pi pisah ka tulun ka jumut te perkat ka jabing jepi ka tulun pila persang ban thia pi klam yo thia pi janjar men siem ha kedau kalong ka jing bom dan ka jing suk ha ka donut ko ki khon juga jung bele kwa barong yi fi ha ka ne ka por ka bemeta pediang yu trai ha ka donut jampi IT yele de ha utrai u blay un penla yu fi ha ka ne ka mit hi kom ong ka ne ka krien jung blay ha ba mit thia men om shep ting men thia ka jing yo thia jme ka long ka babang pet ko ki khon jam le ha ba pit thia penam dei man shep ting da mara ba ka Bible ka tu ba ka jing shep ting ka pen jot la ni ka pen sniu la ni ka pen men sao yo u brio la ni ka brio ta ka dau ngim dei man shep ting ting teng gi samla kim nang ban yo thia ki long kmi ka long pa kim nang ban yo thia ting teng wat ki hap ki barit ru ki ling a ki pisah kim yo thia ki shep ting teng ne ga jing shep ting ka pendu thia ka pendu dam ko ki khun jbli wat nam shep ting thia ne ga jing nget thia ne ga jing kermen haga de ka mit pin yo i kan long jai ka jing mut ka jing perkhat japi pen thia haga de ka mit haga jing dorekat jamli pin khipat haga jing dorekat ka jung utrai ngiem dai ban shifting namar ka jing shifting ka penjot ka pendu thia ka pendu dam ting teng pithiang ro pisir pinam dai man long gum ta long ki ba shlur long ki ba scam how try bu ka jinget ka jing shania how blai namar ba u play undar kat lang bat pi on penla yi fi gi khon ka jing blai haga de ka mit ngin duai ke kerteng ke jong Jesu la da pim ju yo thia menu haga de ka mit pen thia de ka jing suk de ka jing keban de ka jing dorekat ka jing play tangan duai fi ge ko par ko pa ba ye jinga truai nga duai ge de ka khon se betroi ge long kemi ge long pai ge samla ki hep ba ro truai ki bom yo thia bom yo dam ge badan ge jing ling a pisa badan ge jing shap ting haga de ka pon ge da snake no ye ge de ka men siem ge jing shap ting ge da ken ria no na ki ba ken yo thia suk san haga de ka mit ha ka jing no rekat ke jame ko truai
ka jing ya lam ga jong ben siam jong play try ga da IT no yaki ko try ga de ka met mara ko we kam don ga do ga jing dot kam don ga do ga jing pen chap teng ka don kam don ga do ga jing pen arta tien kan yo thia de ga jing kaman ba de ga jing dar ka jame ko try ha ga de ga bet ken khi ga ski step la shai ha ka jing kaman ha ga jing dar ka jame ko try ai ngo mes ngo ye ga jing do ai kertengu jisu ubana na surat ga duai ga pan bat nga ai ngo amen amen ublay un kar kui phi hai ga de ga por hang no phi don thia suk nge sia kan do pat amen